Uwei Shipai BSF ulaklat no pat Hynriew Ngut kiwe pat kila Mynsaw haka jing syak siat haka Shipai Pakistan haka wei na jaga ka badan kaput ka patip Ktang kum ka RS Pura sector ong ka Kyrwoh na Jammu frontier. Uni officer berangba jong Shipai pahara kaput BSF ude sub inspector badu belai itu Ktang kum Muhammad Imtiaz ubalai lam ya ka kenhon Shipai BSF daga jing shulur nakman. Kat kum ka Kyrwoh laong ba mau haringkat pat Hynriew Ngut kiwe pat ki bela Mynsaw ki la syaksiat ha Shillong Mail ha gajing Atiar kuli ke bela sedang da ka Pakistan laong bah gajing Atiar kuli u Imtiaz u la klat no ka ba ki we ki la Mynsaw bat ki dang syak sumar ha ka we ka hospital ha ka rensan X ka BSF Jammu frontier ha ka por nyo sanpupra menmiet ka laong ni ai kublei ya gajing IT ka ba kraw tam ka bela le do sub inspector berselur jong ka BSF u Muhammad Imtiaz ha gajing Syakri ka jai Hynriew haka Shipai terik ujumang arajar arpsan haka por badan gajing siat haka thany RS Pura district Jammu na lor kata la benrap ru bo director general jong BSF bat barok ki kerdan kila ai gajing ngolem shaki bahaye ngasem jong la yethoru ba gajing bo sentiu kan long haka tem jong Shipai BSF Jammu frontier hapalora haka sngiu blai pan pen kuburam yau Imtiaz Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya